Kajing langker ki ka United Democratic Party ha ka no pai singi jong ka RPR tarik unai wing RPR kala rai ban kentu ya ka sarkar bakan dawa da kajing tokit National Investigation Agency halor kajing jia sha set yap san ngot ki dong song nang Hamukro West Gentiles District ha ka te ka step da ki pulet ka Assam. Uba met ba lingdo haba kren ba kilat pathai kubor uloong. Bau MLA ka party uba lakmen rembui uba dai pej ka tanat kampo yeng ka sarkar jela ula pentep ba ulawan jengo ekte ka jaka bat kum juru syakilong yeng ki bladu no iki yej beton ha ka te ka jingjia. Atau kui pi kala phale mi ki MLA ki bedan ko kabinet ba bandawa ila tak cinto ke dengan nai kum ba kren bele ko chana. Mene ngila kren ka jingelang but ngila kren ru baru chief minister bangira pen pawro mentan akabade bagi MLA ki minister ki beda minister kantang minister ki beda ni ba kiru nak itu kikin pesno ya kan juga jam pesno ba haka kabinet ka bagi dot menta kadang gaji ke dot menta si bat ki party leaders bat ni yo smuru nak kalian jong home minister MLA baramboi akabade bat ka jingjia ka balaja men step langsung tu ba kadang kajing le tombol nak kalian jong ki pulit ke Assam akaba kira set yap ya kitu ki beliau sanut akaba kini ki beliau kita do ila ka jongka jing im te ngi sungturu bahadin ke jing le jongo hi dalade nak kalian jong home minister akaba ulapoi sedu seti sebongkura bar ulayo ladu ya kaban ne sabaro kitu kilong yeng kibala jia bat kibala kendo ya kene ka jing ja ka basumsi ha ka ba ni suto ba kala don ka ke jing ja men nem step ka bra pelong ya kene ka jing do no ya kini kisan sangut ki men sim ki ba kodor Ula pentep ru bana kadau ka jing kendu jing e ki pat ba ha ka te ka than na ki kam ya ka jiapot ki ba na ka por sa ka por ka tanat kampo yeng ka sarkar jela kala bo e ka sngi ban ple ka barato outpost ha ka arsan tarik unai wing RPR Henry Klajiano pen banda kumni na kaliang jong ka to ka dong ka than situ kala judon ki jingja ki paman ka por la ban ong ba ka long ka jaka ka don ki jingja ki paman ka por bat nakaliang jong u baramboi ula pensai ngi mene ba nakaliang jong ka sokar bat nakaliang ka home department kira dap ban yo ya approval hakabede ba kin set up ya ka police outpost border outpost hang to hapo barato kabarong tangkum basi kilometer dunatam ka to ka jingjia ka bajia menen step kane ga jing set up ya ka border police post outpost kalong hadin ba nakaliang jong u MLA bat nakaliang jong ki jingja ki baljuja ki por ki bradap te kila smudi bakum ga duty nakaliang jong home department ba ki day ban ai ya ki da nakabenta ki pai ba ki nong sosong jong to dong ka time ko bai te sa sising ni sngo ban ong ba nakaliang jong ka ki pulit nakaliang jong ka Assam ki ba la jubor ya kini ni penremjur bangi da kondem hadu kata ya kan ke jing le ke ba krem don chu ke jing sngo ya ki pai ba ki bu ki bom don ya kinu ki mar ba ki nya da ya ki kum ba ki don te nang ta su ni smutur na halo ke jing pensai na kaliang jong minister ba ya kan ke police outpost ladap bu tarik lupa antara city utam ba hak absen tarik kan ke jing play ya kani ka police border outpost kan long ha ka tu ka si arsan trek